Let's say kalong kay ka bamla bedur bahaga Constituency jong menteri ka kot ka Ktieh. Ya kawi ka brio ka ba I ka magdan na pedang ka jing sistem ka bajur laban syura ano akas caca nan ka jing Ktieh. Kadau kalong I hang ni balai banaman rak ni. Ya kani ka video lapin pinang pat ba da kasang All India Tribal Congress na po God Hills ka bapin I bakan di ka jaka kadai hapo Constituency jong ujiam sang ma.